Kaseng Neutra Border Disputed Redressal Forum kala aipor shipho Sngi ya Sorkar Jylla lengbau menteri rangba ka Jylla ukondat ke sangma ban Jubab Hbayade ban penbej ikijing ki ba no shnong khasi penar ki basyong basa hablok 1 lengba ka dorkhas baralit IT biang ka khatlai tarik naiwing hajar arkusan habakran shakilar pathai Khubor u chairman ke Hbdrf u ba chandami sungo ulayathu ba ka jingmet IT biang ya ka dorkhas ha office jong menteri rangba ka Jylla kalong ba kaseng ka kwa ya ka Jubab na ka Sorkar Jylla ha ka bayade ba ka jing ka ba kipat ba khasi penar ki basyong ha block 1 ki ya kendu na ka por sha ka por ha ka jing ya ka jia khaput ban pendrung kerteng ki khendo ki siap bat ki jaka puta jong kipat ba ki basyong ha khaput bat asam uba chandami ulaong ba kaseng kala ai por shipho Sngi ya ka Sorkar ban Jubab handai lada amyo kanu ka Jubab kum kaseng ka hap khot biang ya kinong ya lam shnong kipat ba nok shnong sha ka jing ya lang ban shim da ka weipat kasin jam Dispute Redressal Forum Hbdrf Glede ay gani ga reminder ga jungi representation ga jungi hai deputy hai chief minister Pradhan Burom jong Jylla Meghalaya korrat ke sangma hage jingi dei bat kijing tip nani kita respond kiba ayu ga government galale hage jingi dei bat ki representation lani kita ki chithi ki bang ledep ai hage por ke bladep bat kumban chupan kan mau dang hagan niga artheu sauterik Oktober ngidang lej ai ga wega reminder hi bat hakata ga reminder ngiledep bu chipeu Sngi ya ga government ngla ai por bahkan ai ngi kata ga respon lani kata ga Jubab andre hadu menolong menta kumbang adap keren adu mene ka JHDC kadep itu ya gini snong lep pedim ya ke elaka bal adap aisanat dia acting deloy badi ge snong baro kumba arpeunyo aru prateli snong mental adap aisanat hindrai ki yo tang kata sanat bat kane sanat kam don kami ye wala long lawal ki yo makana po JHDC ke belong po Jylla Meghalaya nomor balai ba kimpat yo kita ki kot gisla ke bron kam kai nomor kam dai ke subjek jom minister council te ban agi tak epic ban agi tak adhar ban agi tak ki smart card gum ta ter ke te ki pai ba ste kila ya khnyum bat kila ngia ba te kila ya pisa gala lang api te de ne ka daw ba ka sabu jing wat kum yangi ginong yalam ki batrai pai ba ki berit beriaru ke mur ngilamat jing ha ban control gi brio jungi ba ki long bi sha ba ki long gi ba dia bari trelang ke jadi ne ka daw ka mur ba ngibu ka ne ke jing kerpat ke jing kentu ba ke jing da wahir ka government ka Sorkar ba ka dei ban sim khia no mardor ba haga ni ka representation sagawe ngi dan wong ba kumang ong menne ngila ai por chipeu Sngi ya government baka dei ban Jubab yangi la da kalong oil kalong emru khanang ba mangipat kemut ngin la ban sim ya ka sinjam ka ba ayu ngi dei ban le haga jing dei ba ka ne ba la da ngi yo ya ka ne ada ngi yo ya ne ka Jubab te la da kalong oil la da kalong emru la da ngi yo ka Jubab ko biang la da ngi don kaman ak ngin ap ke hinel da ngim yo pa di ka Jubab ka bo biang la ne la da ngim yo ya ka Jubab kemut ngin sa khot perlong biang da ka jing lang hapo ko forum jungi bat hang tangin sistem karai kumno ngin le bat ayu bagi dei ban le ngadap da ka masim ko bas ngeu khia bat lengba jong kene kalat pathai Khubor bo pher na kwaru ban kentu bat ngakar pat ru ya baro ki pai jong snong khasi penar jungi ki badon na poblok wan ba kumalong menta ni yo iba hadin ka jing sha lebeng ka jing sha ka jing lebeng ka jing thombor bar ka jing torsor ka bahar kom ki pai kasi penar jongi ke badon ki basong ki basa chpo blok 1 elaka labang nang pelo da kini ki pai benriu karpi hagis nem ke bledep lengba kita ki singking atiar ni kita ki single no ki baper kamut ka jing mut jongki ka dei ban be shnong no yengina ka ne ka jaka bat lengba ka ne ka jing torsor ka jongki ka jing le beng ka jongki ki pai kasi penar jongi ki basong basa chikite ki jaka ki la hab ban pher shnong hadu license laiwa Henry anda ki iba kimla syuban be snong yengi te menta ki le pat da kabut ke ka e ka ta kabut menta ka mut ki las dang ban phon ban pa ban kejor ya ki breu jungi kham tam ki to ki ba kham pau khaman nagani ki Jylla bakin periode lane bakin le chaki council ke jongki chiki government ke jongki nag betta ban age ta ke jingi rap pum ta ter te haga jingi de bagane nanga kan tui ki pardo persnam jungi ki bas chong ke basa apo blok 1 ban blok 2 rukum ju dalai le ke mot ngim de ban ngop hagani kane ke de ka por ju ke jingi le
te na kaleng jungi kumenung lam berit beriaru ngela persang ban yele kan bala ban yakran ber Sorkar na kamata berpendek kloy gini gijing dawa gejungi te ngangej baga government ru keladon hi kata kata kasin bar keladon hi kata gejing trelang na government ru kumar dep keren du menni te ngakarpat gi nong senong jungi kebadon cete ba kim dei ban yangop kim dei ban yakendu ya kita ki riu pau khamat mo kiba wan na kaliang asam naga benta berpendi ya kita ki kran ki skim kumta terser ki lenti ki singking ki umam ki umdi namar menta kane gede ngeletip sai ba kane gede tang kata kabut jungki ba kumno kamut bakila ban pen kongu ye gibreu jungi bakila ban pen dia ye gibreu jungi bakin long ki bakloy ban ne ban sa lene ban long no chopo asam kai telada ka long kumta kamut kalong ka ba ma lene kalong ka ba e ing hedu kata kata bat kalong ru ka ba pendu bar pensim bat ka kani nga keren ka basai ba kalong hi kam diri dijai benreu bat ka kam ing khong salang mat te dede ka daw nga kentu ban kerpat ya barok par dok persnam jungi nyim dei ban ngop nyim dei ban yibik ya kita gi jing penbek na kaliang ka karbe ang autonomous council bat na kaliang government of pasang bat sakavedo komut ban ngop le ban bej ru nyim dei ban ngop nyim dei ban yibik bat ban ting ru ngabut nyim dei ban yating nyidei ban long ke beslur bara ke cukup poru ngabut nyidei ban scam kata ka jingmut ciperkat bat nyidei ru ban yaisa jogi pai kasih prar jogi ki besong basa chagite ki jaka kalong be I halor ki kot isla jogi breu namar hadu benta ki pai dong senong jogi ki badon cete kimpat yo ki kot isla kum ki election photo identity card ki birth certificate ki Aadhaar card nang ta ki we ki kot isla ka badon kamro bat ho ya ki snem ki beladep ki don tam kato kan ningmut ki badon sepo asam hendrai ki babun hadu benta kamut kimpat don kita ki kot isla sa asam se Meghalaya te kane gede ga wei gijing e ga ba bu hakmat e haga jing im ga jongkil ne haga jing yede barka long briu man briu ga jongki ke namar balai bon gi khana ke balai school menta barok nge tip hi nadu class 4 class 5 ru ke lapan ki Aadhaar gumta ter ki kimye yo ke la pep school no bat kini ki bala pendep ki ba mut ban ru si college ru kim yo ki skill trap certificate ru kim yo ki Aadhaar ru kim yo ke epic ru kim yo kini ru gela pep school no bat nalor kata wat gi belai belaru mentala dengi lei bela trai mistri ne gino ki kamria ci gisno ki thauru cene sport Meghalaya ru ki pan ki residential ki pan kita ki epic ki Aadhaar ku ter ke te ka e bai ki te gino song sno ji bran sete ban lei belaru ki ban lei kuliah ru ki ban lei kam ban wat kam ban jam ru ki te de halor ka nega jing sisa halor ka nega jing don kam ka bekerti te ngi la khot pelong no ik jing lang kai te hooj ni ai ke jing yero ke Sorkar bagla pelut e takapor bani kendu bani hirai hadin kan ke jing lang kamut ngimpat yo kanu ke Jubab bro lara ka hooj lene em ru ngimpat yo ti de na ke daw ba menta ke sni ilali ai ke jing thok ke jumi mada ke cukup por ru gemut na kaleng jing ko forum ni wan sip ki press ki media bat leng bajong ki press ki media kalong hi ke jing pentip yang barok ki pai ke beri hunjo trap bar ki pai senong ko jong jelame ke le ajungi bar kum juru ke jing pentip ke Sorkar maka dei ke ban burung lene ban simkhia ya ke e ke ba nging le dep ya kran nging dep ya selok mo na ka mta ka trejing e jong gibreu jung te sa ka weru na nga dor pan ong ba kumalong menta ka we ke jing e ka ba crowd ba ka long ba ki pai no sung sung jong ngi bran sete kila sedang ban ngia namar la kato la lai sao te likisnem nadu pas sedang no ka ne ke jing penbej put kat kumalawan ke direction na central government tega negajing persang jong government ban beju pu usam klem dala man pendep kalong ke bubujing ma badu kata ki pak nyau Shillong ke badon si thai bordat namar ka pressure ke bejur ma ka wan na ke we pat geliang hi te nakata ka daw ke mut ba ka e ke bejia spok mukro ka e ke bejia spok kanduli ka e ke bejia spok lapanga ngila sakhir lagi jogi kman bar ka ne ke de ka daw ba ka wan ra ke jinge ye ki beru jungi ba syong basa kaput te ka jingi dei ba kaneru na ka leng jingi ko forum ni ketu ya government ba lada amla bani penbejo purusam kamut ka government ka dei bersim khia ban ya kren bat ke tegi liang ke badon nang te kim dei ban thau ginu kita kilat kunti ban wan rai kata huri hura dan ni kata ka ban lebe ni ki beru jungi ba syong basa ke jaka kaput ya le sigi ya bun kam te kumklet bat haga ni ga reminder ru ngil ai por biang ye government bahkan Jubab yang i hapok speus mi lada kalong positif lani lada kalong negatif rumah namar ba ka por kelayaj
Ti keladon sibun kita ki representation dan ni ki meeting ki ba nging ledep yesong. Hindrai kumpan supan kan mau lengkot. Ngin ye klet no ye kita ki baladep ki ba nadu arajar arpewar kumta ter. Hindrai kumpan supan kan mau hang ni bahaka first February arajar arpew saru ngiledep ai ke wei ke citi chau chief minister Badon Borom jungi lor ke subject matter pertaining with the issue of block 1. Ti kabaar pat de haka arpasan tarik Jun arajar arpewsan. Hagani ngila ai how chief minister Badon Borom bad arngur ki deputy chief minister Badon Borom nang ta chief secretary halor kajing dawa jubor lene kajing penbor jong ka we ne ki sengkarbi kata ka sucing amreng border development committee ke ki pa nyong snong khanduli bat ke jakha kaput ban register ki snong ki thau jong ki ye ki lengkha ki puta jong ki sepo karbi anglong autonomous council bat ka balai daga meeting ngiladep yesong bat chief minister Badon Borom jungi ha cabinet room hang nehi bat daga jing don langru kita ki head official jong ka Sorkar Jylla Meghalaya jungi bat kaba khadu kamut haka khalai tarik agos arajar pusan tehani ru ngiladep ai kata ka joint representation da kaba ai ya ka address hadip hai chief minister Badon Borom jungi hi nang ta ki arngut ki deputy chief minister bat chief secretary badang ta chabaro ki head official jong department paper badon hapok kan ni gejel hapok ke Sorkar Meghalaya ke jungi but haga jing ide but baro kini ki representation lane kini ke jing lang ke bangi penlong kalong deh halor ke phang nag benta ban penbej no yo purusam but ke we kamar ke badon kam haga banglia kren hi mar khamat but chief minister but kini ki nong yalam jongga Jylla ke jungi kabalong haga ni ka in person meeting mo haga ni ka arpesan terik mi arjar pesan kalong na kabentaban itu no kata ke inclusion kata ke recognition ya baro kisnong khasi penar jungi ki badon hapo block 1 khamtam ki bahap hapo ka elaka labang nang phalut kat kum baladep penim dia kene elaka ladep itu itaw ye ni kisnong ladep aisanat ye ki he kisnong jungi ni kisnong baro daga Joint Hills Autonomous Council te kamram galong baga Sorkar kan pendep no kloy kat bala ban itu no ye gini kisnong bar penrung no ini kisnong hapo ke Jylla Meghalaya khanang bagi ni kisnong kin yo jing itu no hapo ke Jylla Meghalaya jungi bat nangta kin sayo no barok ke jing don kap